Kaburom hi kalong show blay ka bang yo pat ban pai na kaktin ka jong blay namar kaktin ka jong blay ong ka dotnut ka ba kemen ka penlong ya ka kmat ka ba pu samarki ong kaktin ka jong blay ngam tip kan ongun apdeng jong pi ki badan apdeng jong ka jing skopsi ki badan apdeng jong ka jing kemen ka jing im ka jong pi hande kaktin ka jong blay ka ong ya kata lada pi pule ne kita probab ka nong bakat san ka rekod ka bakat live ka ong kumne ka dotnut ka ba kemen ka penlong ka kmat ka ba pu hande da ka jing skopsi ka dotnut la penjot ya ka mensiam kani gede ba ka kten ka jong blay ka penyo skop ding jong ap jopi ka dotnut ka ba kemen ka penlong ya ka dur kmat ban pu samarki ban don ya kata ka jing kemen ha ka jing im ka dei ka dotnut ladang im don ka jing suk ka jing kemen ha ka dotnut ka jong ap jong pi ka dur kmat ka jong ap jong pi ka nam la ben sa de habang ngila don kata ka jing kemen na du ka dotnut hang ta ke ngila ban rki ngila ban kemen mak long ha no ko benta don gibrio ki ba rki na bar andre ka dotnut joki ka thang balai gila ban ri ak tang na bar lani ban rki tang na bar andre shapo pat ka dotnut joki ka thang ga jau mat namar kata ka ktien ga jong blai ka pen ken mau ha ga jing im ga jawab jopi ka dotnut ka ba kemen ka penlong ya ga dur kmat ban pu samarki ladang don ga jing kemen ha ga dotnut ka dur kmat automatik kala pu samarki la de te gadi kata ba ka ktien ga jong blai ka om de namar kata ai ba ha ga jing im ga jong abu jong pi kum gi shakri ga jong trai ni don ken ya ni ga dotnut ka ba kemen namar kum ke banget ke jong trai belengin singosi namar utrai la kit lut namata ka jong abu jong pi ka pop ke ram ke jong abu pi utrai la da ban kit na lor jong ding pina ai begin lek kemen ha utrai mereka ktien ga jong blai ka ong lek kemen ha utrai lek kemen hau try hala kasngi ai begin lek kemen hau try wanam ai begi jing sngo si ki yo ban kum ka jing im go jopi namar haba ki jing sngo si ki wan ngong pi ken mau ki te ya ka jing im go jopi ki jing pen shoi ki wan nang ta soi tan yo ban rung nang ta la dang don ya ka jing sngo si utrai ula pelai lot ya ka jing im go jopi namar kata wanam sha wa pin cha te ka jing sngo si ka ktien ga jong blai hang to ka ong henry da ka jing sngo si ka do not la penjat ya ka mensem da ka jing sngo si jong ka do not habas ngosi ka dotnut ka mot bai ka jing im jom pil chap penjat usoi tan uyo ban rung nang ta uyo ban penshoi nang ta matip ikani ka we badon chibon ki brio ki bas ngosi ha ka dotnut ki jong ki bun na ki shim no ya ka jing im jong ki ru ki penyap no ya la ka jong ka jing im namar balai kim don jing kemen ka jing im jong ki ya le ban wat ya ka jing kemen re kinam yo ya ka jing kemen ki persyang ban le da kinor kino ki bot ki lat ban pen kemen ila ka jong ka jing im don ru ki boong bang ni dik kiat te ngin kemen ya ka jing im ngin di drugs te ngin nam sngo shu kita ka jing sngo si ha ka dotnut ki jing ladang ni le da ka ne ngin le da ka tai ngin di biar ngin di ki lai pujat ki jing di mo tang ban pen kemen ni ka jing im ki ong handen dala kot nang to kadang wan pen ban ka jing kordet arsha laisha balai ki bri ki le kumta kadau ki dai ba ki wat jing kemen haba kam don ke jing kemen ha ka dotnut ngoi pi ubriu don hap deng jong jing so asat ubriu bom don ke jing kemen ha ka dotnut ulong ubriu ba so sat adu kata-kata ubriu bedap hap deng jong jing jenjar ke jing em thia rum nang trei rum nang shong rum nang le ga ek ga kam rum nang perkhat sa habom don ke jing kemen balai stinga im masla jong nek pertai kata ru ke jing kli gelak ban mi ubriu bom don ke jing kemen ha ka dotnut namar kata kten ke jong blai ong ka jing sgau si ka dotnut ka penjot ya ka mensem ka penjot ya ka mensem ka penring sedot yo brio namar kata para syakri wanam ai bingin dan ya ka ne ka jing sngo si ha ka jing im ka jam japi wanam ai be pin sngo si nam tau samla wanam ai be pin sngo si nam ta ka samla wanam ai be pin sngo si nam ta jongno ha ka jing im ka jong pi hende to ai be pin long ki ba shat kemen how try amen ai be pin long ki ba shat kemen ki ba le kemen how try ki ba ro yo try ka jing im ka jong pi ba ka dot not jong pi pin dap de ka jing kemen wanam syak ba ki rong jong ni ka perthai gila ban pen khuslai gila ban pen skosi ya ka jing im ka jong pi ya ka jing adai ka jong pi bat utrai hende ai ba ka jing im ka jong pi ai ba ka dot not ka jong pi kan kemen how try kenang ba ka der kmat ka jong pi kan pu samar ki how try amen namar kata abang dan ya ka dot not ka ba kemen ka der kmat ka jong kala pu samar ki kan namar ka kten ka jong blai ong ka dot not ka ba kemen ka penlong ya ka der kmat ban pu samar ki amen namar kata ai ba ka jing im ka jong pi ngin don ka jing kemen adu ka dot not ki ban syakri utrai ban em masla jong ka pertai ngin le kemen tang nama tau utrai ban yo ka jing kemen ka basisha nginam yo na ka ni ka pertai nginam yo na ka kiat nginam yo na drugs nginam yo na ka biar nginam yo na ki ki jing di ki ba pen bu aj ka ni ka pertai ka jing kemen ka basisha ngi yo na utrai dei namar kata ai ba ka jing im ka jong pi ngin kemen na utrai ngin le kemen na utrai ba utrai ken ba ai ka jing kemen ka basisha haba utrai ai ka jing kemen ka basisha ai ka dur kemat ka ba shupu samar ki tak na bar
Reu ai ka ban don na do nang ni shapo kan dot not ke jangi namar haba ka dot not ke jangi ka kemen ni ai le kemen ho tra ni ai kemen kata ka sabar le kala react hi automatic dai ni la arki hi haba kala kemen nang ni na shapo dai namar kata ke jing kemen ka ba utrai ai ni nam la ban thet ka da ka spa jo ka perthai ni nam la ban thet ka da ka dor jo ka perthai dai utrai usa hi utrai ni nam la ban yu jor yo utrai ban ni ka perthai namar kata ai bo utrai ni yo ban thau thmai ke jing ai bingin dan ni ke jing kemen ho utrai ba ke jing im ke jang pi kan dan ke jing suk amen do bleu dong ka khu ye ke jing im ke jang pi we ke we os nyom bleu dong yo ko bram amen